Kalumpung ile kai bol bala penyai da Christian Endeavor Society jangka Balang Presbyterian mau lengkung. Menta kasngi lai bau tarik unai lur kala poino sya ka bakut. Hapadeng ke jinge kun ka umkei SC persya eka maurong SC ya ka bala penlong hamadan ile kai jangka shnong mau lengkung. Ka CE Society jangka Balang Presbyterian mau lengkung kala penlong ya ka ne kalumpung kumshi benta ka jing rakhe ya ka tayo jangki samla ka Youth Week Youth Sunday. Hakani kasngi lawan ban penkut no ekateka lumpung da usamla Ajat Makri, President HANM Riboy District, ubalalong ru kumukong san. Hakajing dan rengkat lang uba sensyar lang nongse, President ka CE Society, kong Alba Maya Salin Nongben, Secretary CE Society, ba diang hun par rang ba shnong maulungkung, lembat ki dekot jangka HANM maulungkung, ba nakashnong bernihat. Haba pai sya kajinge kun final hakani kasngi kala long ka ba itenan par hakani kajinge le kai ko KSC kala long kala do hakaba kala penliem no ya ka maurong SC da ka san gola not bar ko KSC kum kala do kala yo bandra ya ka song pisa ka ba lai pho hajar tengka bar ka maurong SC ka bawan baar kala yo ra ya ka song pisa ka ba khatsan hajar tengka. Semua, kalau betul, semua waktunya namanya. Rap apa sih? Rap ni tu, rap lagi tu, लगा चुका penalti, Ambil mah. Pun nam kuat ban kenjong namar ba dik kini ki player kila trang ban yele kai ban pen ino ya kasap ka phong ka ba pi don ngakit bok ki riang ya pi na pedeng ki lai pu art ligi tim ki belawan ban sim benta kini ki art ligi tim ka dei hi uso ba pi hi pila sumar bha nadu pasdang bat ka dei ka si ka ba menta ha ka ba pin sa khet ya uso ban yo so ba bha ngidan kam ban yele ha ka jing im jongi kumju menta ka si pi pila yele
bat pidang yai le ru hagane ka banta ka bamanta hagane ka por na kaliang gaseng nga sukwa ban pha tang ka wei ka khrawo shapi ki atli ki tim bat ki badon kelang saudong jong kane ka jaka ki pajba ki ban wan ban sakhilang ban ya peitlang ya ka jingila kai football ngin pen ya serngim bat ka jingya tli jong ka jaj ban rui hiboro ka wei kham tam e ban rat ting khong ya ka jing sniu ka ba lawan ban langshok hagane ka jela ba ik jongi ka jingila kai football ngimla ban le kai marwei ki khatwei ngut ki players rengkat bat ki substitute ki hab ban ya le kai ban yo ya ka jingjok bat kata ka jingya tli ka ba phi phidon ai bakan long ka atiar ba na ka banta ban rat ting khong ya ka jing sniu lanangi penya serngim bat ka jing sniu ka badon manta udei udrox bat ki kenjat ki jingdi pen buat ki baharukom ki bakta ya ka koit ka khia udrox ulas dang ban jele ha ka jela jongi menta ai ba kum ba phi atli ha ka jingila kai football phin long ru ki ba ya atli ban rat ting khong yo ne jing sniu ubawan ban kta ha ka ying ka sem jong phi ubawan ban kta ha ki snong ki thau kham tame ha ki ni ki samla ki rangba ki badon ya ka sap ban ya kai kum badon ba phi menta namar ba uneu jajing di ulong ubasneu ba bakta ru ya ka bormet sibun ba ki samla ki balangop ha ki ne ki benta bat kane ka jingop jongki kala penduno ya ka jinglong ka bakarpang jongki ka bau blei hiu la ya ki kum ki samla ki ba ya kai ha ka jingla kai ba pher uneu usdang ban wan ban khro ban kejor bat kum ta terter te ai ba kane ka jingya teli ka ba pidon ha ka jingla kai football kan longru ka jingya teli haki wei pat ki kam khantam gum bangal ong ba ha ka bai dei ba udrox ai ba phinia teli da ha ka ba phiu i ba ki don kum ki ne ki jing sneu kelang saudong jong ka jaka ka snong ka thau ka ba phi shong pentip syaki bor ki ba dei ban pe lane pentip ru syaki wei ki sang bhalang ki badon kelang saudong jong phi ba kin le ya ka badon kam bat kata ga dei ru ka dak jong ji teli jong phi kum ba phi la kai football phimla ban la kai marwei kum bang ong mane ka juhi ngimla ban rat ting khong yo jung sniu tang bangin shu ap khmi lenti ya kata ka department jong ka government lengba ki police bat kum ta ter ki an ki badai ban pen kimla ban le marwe hanrei ka de ga jia tli ka jong phi ka jonga iwei pe iwei ngila ban rat ting khong yo deu drugs bat ngim dei ru ban ong ba nga ngam padi ngam pat ngop ban ngan om di em lada ma phi phim di manga ngam di ki bahaying hasam jonga ba jong phi le se ki ngat hau neu drugs ki bahaying asem ki kur ki kha ki badon keleng saudong sajingai na kaying gasem jonga bajong phi le se ki langat haune kenjau ba pensniu ya ka bormet jongi de na kata daung i de ban long ki beyatli sa sisen nganong biang ai ba gane gajiatli ka ba phi don kan long ka bor bat penlong ya ka ban long ru ka atiar ka badon portam manrat deng khong yau neu jing sneu to sembawani thap tilang